ki khubor ka Batisi TV. Lawan ra ashapi dak Orange Nissan Looms Hope Ho near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka M Crown Hotel Kendailat Shillong, ka Three Olives Restaurant, bala play nakbentaban Shakriya P, hapo ka jingada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ringkat ka Cosmic Kingdom, ka Jakai Lekai Bapaw ha Shillong, bala yada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, bala le da ka Meva Enterprise. Ka kinhon jong kiseng Jingïakhih kamay kibadan hapo ka Joint Action Committee of Meghalaya Commercial Vehicles kilapan banaya ka rayakhi jong ki nangne shakmat namar ka jingkuman jong ka sarkar jilla watla kilapan long ya ka jingsange kamay lakatto kanisngi menta. Habaya keren bat kilat pathay kubor u chairman jong ka Joint Action Committee uba Wandon Bok Jerwa uliyato baka Jingïakhih ka banengkong kanday ka Jingyalang pajba lane ka procession kabaan lamkman da ki Nangjur kaban long hakala sngi ublay kata ka Tarik Umphniang arjar arpuway hakapor shibaji ha Motphran hakasngi ka babot pan kata ka khandai Tarik Umphniang arjar arpuway ki association baper jong ki kali kamay kin penlong ye ka Jingïakhih da ka basong kelany mangor ha ki nongba jong ki district jong ki hasulong pan kila penbena bakin penlong ya ka Jingïakhih da ka basong ha parking lot jong ka additional secretariat kum ka seng Nangjur kila ya dawa ban penhiar dor ya ka petrol ya ka diesel hadu menta ka sarkar khalamla ban penbet de kumno pat ba nakaliang ka sarkar kan pha pat ya ki ki paper ki district ki paper ki Nangjur ki jongi ban pha penbet habidai bat ki rates jong ki kini ki pai kali jing sha nakaliang from gajungi ni snothu ba kajing kiu dor jong ka petrol kadai kajing penkiu dor hi nakaliang sarkar te nakaliang gajungi ru ni kran na ka pasai ba habidai begini ki rit su ka sarkar ka pastat kadai ban penbet hi but ni snothu ru haba yadai begi tax yadai begi khajana ka sarkar ka trim ha ban penbet ka trim ha ban bu tengangit ba ka sarkar ru kan penbet habidai begini ki rates te hakaju ka poru masobot ong ba kani ka Jingïakhih ka jongi kala kta ba yu pat ba khamtam yu pat ba nong kendong mo ya ka ba ngilai i leng ba ki khot kubol i leng ba ki social media manne ba da ki 4 kilometer ki pat ba saki than nong kendong ki hab ban yat ban lech ki balasngi ban lech ki yo ki hat bat khamtam ru ya ki khna school kilama Jing'e hado kata namar ngitip ba menta ki school kila sedang ban ple bang lei ba sarkar kala ai hukum ba nadu ka Tarik ka singi monde ka singi ningkong ka banwan ba nadu ki school ki baret hadu ki bahe ka sarkar kala hukum ban pha ple no te kalong ka ba hadu kata ba ya ki khna school khamtam si than ng kondong ki hab ban let dak kjat namar ki school sathe ngitip ba kilong ki ba jing'ai ba te ka jo ka poru nadu ba don ka lockdown ru ngi smothu ba ki khna school sapok ki than ng kondong ki 4000 ngut kim yo ki online classes de mentar asdang yi kan ya ka school mentapat lami pat sakini ki Jing'e bat ngasmothu ba ki Nangjur ki jungi ru omdei da ka mon snoba ba ki bu igini ki Jingïakhih kalong thik kumbolong ki koidi hapo jail ki yakhi habidai bat kabam kabambyang ke jongki te ka jing snap menti jong ka sarkar halor ki jing dawa jong ki Nangjur kalong thik kumba ka sarkar kam khan snap lane kam salya ya uduk usuk te ha ka jo ka poru nakaliang ka Molai People Grievances Forum ni iba ka sarkar ka biang lot ya ki ti ki di habidai ba ki baikali habidai bat ki jingsiu ki tribal ki jongki habidai bat ka Umphniang bat ha ki jingyo ki ba pher ka sarkar ka biang lot na dong sedong de hatu upat ba yo mo ya kum kini hatu ki Nangjur ki yo mo ya ka pension ki yo mo ya ki jingirap kumba yo kini ki brio jong ki sarkar te nakaliang ka jonga hakni ka por ka pamenta kum nongilam jong ka Molai People Grievances ba ha ka ju ka nongrim nadu pasdang bat hadu bakut yin yang ban yale lang bat kini ki Nangjur hapo ka jela Meghalaya hi bor kawai bat ngi sko komen ro ojo ka por
ba kat badang ya ki Jingïakhih na ka sngi sya ka sngi ya kani ki jingbu ki indefinite strike ni ba ki association ki prepare na kaleng ka bri nyok trep kilas dang ban mi syakmat ban ai ka kti ka diang ka kti ka mon ban ya support ya kani ka Jingïakhih ka ba syong dong rem na kaliang jong kini kinong nya kali te ka jo ka poru ba ngaso ban kentu ngai ba nadu ba strike kini kinong nya kali ki jongi ki prepare apo ka bri nyok trep ngai pat ka don ka Jingïakhih kabu ba ki private kali ki lami syakmat ban kamai ban bu ikidor ki ba he ba do kata ata na ka menta ki pat ba tingi suman ong hani ka por ka menta ba ki private kim dei ban sim kabu namar ba kanlong kabam internet hapo ka imlang ka salang ka jongi bat kamlong ka ba internet nang ni syakmat ladang yui ba ki private kindang peteng ban sim ya kani ka kabu te ha ka jo ka poru nagalang ka Maulai People Grievances Forum kumangal ong hin adu dang sedang kaseng ka bayang nam tau pat ba hadu bakut ngin yai support ya kani kaseng namar ngi sungthu ba ka jingdawa ka jungki kalong ka bajinuwen bat ka jingdawa ka jungki kalong nam ta uduk usuk bat ngi sungthu ru ba nagalang kini ginong nya akali kumangal akaran menne ba kam dadei na ka mon subha ka jungki ba ki hab ban yakhi ya kani kadai ka hok ka jungki ki hab ban yakhi namar ngi sungthu ru lingba ki Jingïakhih ru omdei tang pat ba oba kendu jingye ndrei kini ru ki kendu jingye menta kini ginong nya akali kumno kin basa ya ki khun ki kiti kumno kin pendap ya ka yeng kasam kumno kin siu ki bai school dia ka jo ka poru nagalang ka jungi ngi kentu jur ya ka sarkar kam dei ban sngap menti hadu kan ne bat ngilai i ba ka sarkar kam snow sutnyau la ne kam pateu lais ngi layat kini ki Jingïakhih ngemtep ba bali ka sarkar kalong hadu kan ne imat ka sarkar ka kwa ba nginang beteng ye kini ki Jingïakhih ngin hapan ai di bating baladang yakhi menta lanung Jingïakhih bangi sngo thuru haba ngipet ya ki Jingïakhih sabar jongka jela Meghalaya sekiri thor lada kiudor tang sipya sitingkar lami pok upat ba lami ki Jingïakhih ki bajur bat hang ni pat ngi ba upat ba jungi usngap bet lada ka sarkar ka tax lani ka pu iki khajana ki barem te ngi iru ba kani ka jing penkiu khajana jongka sarkar kha habidei bat ka petrol kalong kum ka chain reaction mo ya ka ba lada penkiu dor ya ka petrol lakiu ya ka marba mardi lakiu ya ka belas ngi lakiu nadong sedong te hakani ka por ka menta ngi kerpat ngi kentu ka sarkar ba ka dei ban sngap ya kini ki jingdawa jong ka seng jong kinong nya kali ngilaya song ya ka rai bat i nongilam jong kinong nya kali in sabatai syai ho ngindang beteng bet bat kin sadon ki program ru agini ki sngi ki banwan mo ngiyos ngogum kata ka kubor tama ngim ratip than ka ba tikena hadu wat no te nrengi i haling ba ki kot kubor man kini long ba ki press ki liwat ya ki minister in charge mo kum u transport minister let's say ban yo ban keli mo ye ki jingkeli nage kada ba usngap hadu menta mo ulong menti hadu menta shimla khot shimla ya wer ye kini kinong nya kali mo ban wan sekali Jingïakhih tingi i ba u absent bet ha ka late office ka jung u tingi ba kani ka sarkar Meghalaya ka jungi kamlong uniform li mo habangi pet kamlong let's say ka ban pet na kamenta ka jing'e jung upat ba jungi ting nakapor ka forum ka jungi rungi jukran panadu ki por so long ki election ki prepare extend ki badap ru ba ki juong ki jukam ba ka sarkar hi kan dei nam tau pat ba tinga smo ba kani ka sarkar ka mentale kam dei nam tau pat ba mo kadang kejet penpan upat ba kadang yurot penpan upat ba mo kadang le ben penpan ya ki barit ki baria te hakaju ka poru ngi i ba mentang i limba ki kot kubor bat ngi i menen ru abang iwan sepo riboy ban wan ai mensi mi tu kinong nya kali sethiru bat i nongilam jung nong nya kali i ba wan bok jerwa ngi i ki kali minister ki blano la bon teli mo sheriboy bat ngi yo jing tep ru la sha ka singi ki mut lek sha Delhi sethi sepo Delhi Sport Center ban yakran habidei ba kata ka ALP tinglai i ba bunsin ki minister jungi ki lek sethi sepo Delhi ban yakran ALP ru
Kim Jula ban warra ya kata ka solution mah hadu mentah lani ban penhun yu pak ba habi dei bat Jingïakhih ke jungki stis pot dali te mentaro hakini ki sngi ban wan kin salet chathi te kadai shisha kata ka jinglet ban kren ILP ke jungki chathi ne lesi kadai ka jing kwa ban kiar ya kani ke Jingïakhih ke jungi kadai kata kan long ba na kalian ke jungi ru ngis ngo thamula ngis ngo lingo ba hadu bantaru kim la ban solve tang kini ki issue ki barit mo ki badai tang apo ka state ru te bantaru ngi long ba ki supun bit pen thami yu pa ba mo hapo state la jong ru kim la ban solve ki issue ki prepare mo te mentale ki ong ni kran sa LP spo Delhi sa the ngim tip hatu ki le chishan e man kran ya ka LP Delhi ne la ni ki sulet tang ban su le kai pongat sa the lani ki sulet tang ban kiar ye kini ki jing ki ba ye kendu ang ni apo ka jala habidei begini ki Jingïakhih ki jungi habidei begini ki Jingïakhih ki jungi kalong ba manta kamdei su tang ka jungi kum ngayui na kilang ki babon ki balang kila ay ka supports mo na ki kenhon ki ba pair te kani kalong le ka sin jam ka ban ningkong bangin ya fight manta na ka banta ban penherdori wat ye ki mar ki mata ni ye Umphniang mo sistem kala herdor Umphniang te mut ki mar ki mata rup ki her te jingi onong ka de yu pat ba hi ba fight sunasar te kani ka de Jingïakhih ka ba ki pat ba ka de masung thu sai ba kamdei Jingïakhih tang nam ta nginyo jing toy ngi kinong nya kali la ni kinong bo kali ka de Jingïakhih ka ba ngi sim knang ru ki ya kani kalong ba lada mangi ngi hun ya ka ka ba sarkar kala terwa ka ong ba penkiu no hi ya ka do ba kli ka ba phimon mo te hendrei ngingim kwa te ban le kumta te kentu sa sisi ni ki pat baru bakin sobha bakin sung thu sai ba ka jing dawa ka jungi nak sarkar kalong bet ba penher mardor ya ka khajna la ne ya ka dor ka petro bar kumjuru ka di ban ma 100% ya ki khajna jungi kali hakini ki lockdown ki ba ngingi ma hakini ki don jong ni pandemic ki ba ngingi ma namar ba kuma kalong ka sarkar hi ka klemma ka phasi be 6% ya ka khajna ro jo tekum ta ngasodei ban kentu biang sasisin ya ki prodkhot ki jungi ki badon hakeleng ke bri nyotrap bangin kersan ya ka kar sin jam ka bana kaliang ki nongyo mo ka sing ki nongyo ki ba kin perlong ki meeting ke jongki lene kata kanjar rally ha ka por sibaji han kin sedang nang tena po Motphran te kata long nakaliang ke jongi ngidi bani ai kamens ketiga diang hamba maki ki ai ya ka ketiga diang yang ngi unjo te hak singi ba ar pa mo kata kadi hasining kong kata kadi karali tinang ta de haka khandai tarik pat ngani thu epi ngin ban se nakaliang jongi kum ka seng ngin kintu ya baro ki president secretary jong district ba pher bakin election sit on demonstration haman na district ke jongki hakmat jong ka office ka ba hedu apo ka district ke jongki bat nakaliang ke jongi ru ngin lichong hangte apo secretariat additional secretariat hakapor sibaji no khaisngi te kan long ka ek ba renti nado na mau kormat Longston Mairang Penusla Sora nang ta West Jantia East Jantia kin pelong yala ki jong ki program Jingïakhih hakmat jong ka office ba hedu nak manta bangin penpau ya kejing kuman bar kejing le bam sutnyau ke sarkar ya kini kejing dawa ke jongi namar kejing dawa ke jongi ngani thu ipi kalong ba kamdei kejing dawa tang nak da bangi kwa jing mentoy ndai kedai ngikwa bangilai isn sisa ya kejing ki dor batang hai ni ba mentaro hakapor ba lockdown kila ya ur ki pa ba remplat ya kador ba kali de mental ada ke sarkar ka kentu yangi ka ong ba to penkiu no ya kador ba kali ka no hikwa penkiu ya kador ba kali tekat notam kan kata ayo pat ba tengi mentangi stick bet ya ke points ba penher bet ya kador jong Umphniang namar kumakalong menta kani kador ba Umphniang macam na India menta nang ai sapo Bangla nang ai sapo Nepal ka ba kador ba Umphniang pode hang tai hapo Nepal ba hapo Bangladesh kani tu ipi ka kham tak dorman ban ya kani Umphniang kador ba Umphniang ka hapo jalan me kya jongi te ka jingkran lapla ka jong tu home minister mo ngai tu ipi tip pas kelas yurum tip tu mo Andrei ke jingkran lapla ka jong kolong ya ke ba kumu minister ngis ngula ran king kum bajak benrio ba kin pat kat ya pos kabinet mo ko home minister ba kran lapla kran tip mahai ki baro te ngaken tu ba baro ba kani ke Jingïakhih om nang kam tak jing mentoy ke jongi ke Jingïakhih nang kam tak jing mentoy lang jong bobon balang te ki pat baro ke di masuk tu bat nang ni sakmat
lada kini kin ru phomot ki MLA ki jongi kin nyopo yangi kinong nya kali hado bakin chu snap jar mo khamtam nilai kum ki seng rulum kum la batai khamtam ka UDP ke rong ser hakapor election ke berta idri ijai benreu ndai mata dalam saksi ber kejat benreu jar tip don iu halendat mata mo neti bila se kitiang yo konrat sangman kitiang yo preston tensong mo tekum mentang kam syong no habiri bakatak su ngani tu EP wat James ke sangma obat hajing sisa ada men perkan kumno ban penher ndai hadu kam tang pari osmo begini syong cabinet meeting na mentang ini ki bro hagani ya ngata ngamla man priang ya kata namar ba ya kani jingpang corona na kalian kata central government keladap ai te kapisa kamdai ba ong ba bahkan hab ban penmi na kamta ta jinglot lada piong mentah piong kata jing pelut na kamta ni ka lai spak saus spak krur na kamta ni jingpang corona ngi ti pi state jungi kat no pi population nei lada mentah supu entan thit mas tang sikror trai la jelai da kama sudah apa ka jalame kena thit sanitizer sikror ngatrai la sumru da ai bon sum ki patba jong jalame kena bor koila ta temen sum sanitizer dem nei ta kabam la wan pediam kan kita ide ki jing keren bam song nongrim na kalian sorkar mo kumangi mata kalau long ke sorkar korop kami isu ke sorkar ke ba pet sana mata ka bit ke biang lang jong patba kowe kolong ke basngut hamula te ke bangang la sekren nomor patba hi ngani tu ipi la dau ai la dau pun seluruh ya ke sorkar bam korop nei unju o ngani tu ipi hendai la mangi kinongnya kali pada siu hi ya khajna kum ki kali simet mo ibu i kali kamai ngi siu ya project ki khanja sorkar la ngi penkiu tang sandang kar lami bonjat kisang balang kiban kuma pi mo ndon kam na pen tho ino rino dengan itu ipi labon ngan itu ipi ya kali sorkar li hajing sisa ko malai kren te wana kaseng achona ya woman swing ti sin ka krem hi ya ka e ka bade ha kawi kalong nom ta kan lada kali sorkar manta wadu minister ngathrai wa habuk the Umphniang kadi daka kapan mo emal jeron te lani ki he officer dengan itu ipi kalong ba kum ki patbar menta kim dei kim bakin penslur makin ay kata ba kini ka baki ok ti driver mo namar ba kajing ok ba kali jum ti driver tip sei kale kutu kisah kali swai kata ki patba so bakin ay pisah di berkelis ma kiti ban kim dei te ban ong bakin su snuthu ya kata jing songdor pisah tang abasong ya kali patba ndai kidi masuthu de pisah ka songdor hapor pisong ni khamtam ha ki sorkar namar kali sorkar khajna rum dan kam siu nang ta de Umphniang ru tip the tip mo iyo ay nak sorkar ngam tip ya kata te namar ba lada ki ong bala aiwa sekte ki private of agencies ru kan itu EP kum kata ka prosedur ni ngimtip ba hakno kom ki ai te ka jing sisa ngat nga krem ektim ko basai ba kipat ba hi kim dei ban ai ya tak bisa namar ka dikit bisa ka ba song dor ba do ta lada pi ai ni ki sorkar ba penjo kan suban na kum tak ni bapang ba system na kaliang ka jungi ru kum kaseng ngilong relax hi kum kita lada kidai sisa ki bolong emergency cases ala preng juga ni ke indefinite strike jungi ke banginang ya bin hagni ki tayo bin sawan ro pros tayo ngini ya ndai bakan kut kat ba ka sorkar kan pat ai kara ngini ya be tang manam tagi papang mistom bedai ki diban bu daga ki diban thang do hazard light na ta headlight mo bar kumta khnang bangin i tho ba ki ket sisa ki nongpang bar kumjuru lada ka sorkar ka ong tangi ki nong sor ban penbiang kali te ngasmusi kan ki diban penbiang langi ki nong pendong ru de kan lada kidon kam akon kita emergency hindi kum kalong mantai kinang iya kinong pendong ru khen kum kinyot yangi kinongnya kali ru khen kum ki la khen kum ki napjot ki bakar nani ke janyu kejat ke bakat baki kwa maki kinsu pendong kam ke ngim kwa mon ta ka sorkar ka jongi ngani thu ipi kadai ka sorkar ka ba kum no te ka ba habang ngaru ngani thu ipi kalong ke ba smoke pho smoke samar khe no smoke lam rande lasko konran sisa kum kajai benreu ne kum kastit ni kena kum nong song jong kejala me kena ba ngiyo ya ba kum kini ki cabinet minister ki ba kham da walk out ne kham da le homework swal ne tip ki ba la pas ayur ngimtip mo hajing sisa te kum kat kum ki minister te kim de ki bikin kran kum ta namar ba kala pausai ba nagaliang ka central government kala pun pausai ba kata selong kan rupiah te balai te nak kastit so government pada kan tak sadu life way dem de kita wat yang kani ru itu ipila de pensai ru trajong ke petrol pump mo la pensai de trajong petrol pump ba sambor dingdo sambor lang dingdo mo trajong tu ka jingim kre petrol pump service station ke beran hang te ya po yu nomsong te kata kadi ka ba nagaliang jugu kum trai lo de betu sai te kamdei ka central ka ba pen kiu ndei ka state te kani ka state subject hajin sa kum ka sorkar te
Bali benda culong ba ta kan nong kumno su kan kini kinam ni khang ngala dale ran si sa kum kejak benre man ngi dale ran si sa man ta ya kini kinam ni khmat tam gini ki kabinet minister kan habide bat ka jingkran jong we na ki menteri jong sarkar jela mo te ka jingkran ke jong i ba yong ba ka petrol hang ni po jela ka jong i kampat darem mo te nga ong ba ka dei ka jingkran mala jong ni menteri bat ha ka ju ka poru ba balai uni menteri u haban kran kumni mo nomor udon u transport minister te na kaliang ka MPGF ka jungirung ibu ka jingkeli sei ja u menteri jong ka transport department balai usap menti hado kat ni mo ba hado lai singilenter kilami ki Jingïakhih ki Indefinite Strike bat mentarung ngila panpanai ki Jingïakhih ki ya chakmat bat ki programs ki prepare ka singling kong singi baar kin sadon te boleh hadu mentau ni menteri jong ka tanat transport department usngap jar boleh usngap menti dia ka jo ka poru ngakan tho abide butu menteri buong ba ka petrol apo ka jela Meghalaya kampat darem te nga ong ba kani ka jingkran ka jungu ka de ka jingkran mala batang ya ka department ka jung uru la ban peniat ba boleh tukular habide bat kiwei pat ki department ha ka jo ka poru habide bat ka jingkran ngan benrap habide jingkran jong iba jerwa habide bat jingpenmi kini ki jingpenmi jong ka sarkar ye kini ki MTC kini ki borsab ba ki pat ba ki ong ba ki hun bet lada sim ganu ka bai kali mo te kani hi kadi ka jing kran song shit jong way ar namar ba omboro ki baterai sarkar mo omboro ki baterai sarkar dengan sobonong ba ka sarkar kala su kujet kala su bo khajana tang urut uria nrei nga ong kenturu kan ya sarkar ba kadai ban bu khajanaru ye ki nong trai sarkar jong la deru mo ye kitu ki priu ki balik trai office hakapor khat arbaji sibeji mo lai baji lami no na po office sarkar tengah kenturu ba ya ka sarkar ba kadai ban ot khajanaru ni kini mo balik kan su ot bet tang no pa tang no urit uria nga kentu kan ya ka sarkaru ba kadai ban bu khajana ya ki priu jong ka sarkar ki batrai office sarkar mo ya kitu khamtam ya kitu lagi balik bajulit tray office ki bami khatway khat ar baji na yeng tang lai baji saboji kila phet na po office ki ba bu jing e yo pa ba habo wan manlik don kam haki office ki ba pher